Sasisin pat kublai ye fi baro bat phidang yai pe ye ka khubor jong u mau por habingin ye ya chaprang bat ka khubor hagani ka por tungin ye pe ye ki mat ke bakong san jong ka khubor kumni habathong ye ki ding ka ajing mentoi om tang ye ubriu henry ye jing thau ba im baro ong uba kit borlang dongrem Bashara bor ukna school da ka khadop talasi dawa ka KSU ha tengar maukdok ngapang ka mensim ngam ko akan maushu ya ka belajar hau arja khatpra ong u presiden ka UDP krui on mi surok ke nong belayeng briu ha ka khan riu trik ujeliu bale ka lut ka sarkar pleu ba RG momin ya ka inter dong football ha step langlur play per daw MDC ka ramra jerngam ya ka fast knockout football tournament araja R4R ha penden jarany kum shibenta ban pin mi ibujli ha ka jaka bala sha ti ni sha pomno ki dieng ki se na ka daw jong ki kampenre ka National People Party Youth Front jong ka warsan lengdo area but ka langrin area da ka min sim jong ka jingkit kle ya ka mei mariang ka saudong saukun ki la penlong ya ka program thungdeng haflau jong ka school pendeng jarain UP school Hakani gesngi la shimbenta shir rem na do state president jong ka NPPYF ba kit borlang nongrem UMDC karam rajerngam ba bajok pengrop lembat kinong kit kam jong ka NPPYF warsan lendo area ki brang shudep ban penskem bad hakani gesngi layo ro bantung hadu san phau tli kiten riding banga yo bonwan hangane ka flau ying school jong ka apa primary pendeng jaran village hangne ka ba yedan lang ringkat bat I state president jong ka NPYF ki samla jong ka NPP youth wing chane chapo ka area warsan lengdo bat ka area langrin hakabang ye yo ban ya thung kini ki dieng hawa ni tep ba kum ki brio ni trang ka development bat haba kawan ka development ka jing jular ka mariang ru kawan te henry kum ki samla ki bakit kli namanta ka mariang ni ban compensate bangin yoi ba kitu ki jaka ki balawan ke development ni sotho ba la julor ka mariang henry da ka jing thung ba jongi ki dieng kalong kumba ngi compensate no ya ke ka ba la pen sniu ha kitu ki area bo per nganget ba yakini ki dieng ki bangi thung mentasi ha ka plau jong ka school kinlong ki dieng ki ban he ban san bat nginget ba ki sngi kisnam bangin wan ngindap da jing keman ha bang yoi kini ki dieng ki san bat ngadap dah jingkemen ru ba ka parti NPP jongi ka syumkhia ha ka ba dei bat ngi thung yu dieng bat umdei bangi rakhi ka environment dia tang sisngi henrei ngi rakhi hi baro ne ubnai jun hi baro tenganget ba da ka jing la ban thung dieng jongi kumne kanlong ka ban pen kendet benriu ya bon ki samla jong ka jela hi baro kuai nang bakin makiru kinlong ki basmat bakin nang la ban thung dieng kenang ba kalawai jong bangi ki pajba hi borok koi kandang dan ka lawai ke bakut ka lawai ke ba ngin duna na kata ka pollution bat nginget bangin yo bet da jingdan ni dieng ngin yo ban ring mensiam ya kali air ke bakut ya tangkini kentien kublai saisien ya ka NPYF youth wing jong ka ranikor konstituensi hi borok koi ba lala ban penbet ya kan ka program ke bakongsan hakaba ni sothu ba ka jing ke mariang ru ka island yangi ba ngin yo ban pendap ya kan ka jingtung dieng jongi hakane ka plau ying school pan pau ke jing sukumen hakane ka por ba ngi yo ya kan ka lat ya ka ban sasisen ya ka ban yo ya ka ban thung ya ni ki ding hapo jong kan ka compound jong kan ka school ka ba long shibanta ya ka ba ngi ngin peng ka jing thung jong ki ding hau no bunai ba ngi te baro ba ngi thung ki ding kin yo ya ka ban em yo ya ka ban san dei tang ha ka sngi environment day lani environment week te rai na kliang jungi ni tep scam ba ki deng hi ilong ki ba bet ya ka bangin thong kham tam hanu nai jun pro simna nang long thong te ha ka ne por ngai khublei ya ka NPUF jong ka warsundo bat langrin area hi baro koi ki bala pen bet ya ka ne ka program bangin yo ik ban thong ya ki ne ki deng ha ka ne ka por ai khublei ya ka ne ki jing sim kha ka jong ki bat na ngai scam ba lang ba ka jing yo ik ban thong jungi ni ki deng kin yo ik ban he ik ban san bat ngaken tu ki bakin asumar kina sukheru mar ki dei hina kan ga dong kan ga area kanang ba hagoi ka pat ka por bangin wan sa kan ga dong ka tan inu I bakin ki dengi ka bangila yo ka ban thong mentas ngi
kin yo e kaban ngin i ba kin san kin he kin plong te thendiat ka jing thong deng hi kalam ka man toy nam ta ka ki jing thau ba im baro namar ko mangitep ba ngi ki breu ngi ring masem ya kala air khoj oxygen ka mi na ki deng na ki sej bat kini ki ding ki sej bat ki jet no ya ta ka carbon dioxide ki bangi ki breu ki marat ki thau ba im ni pan me te ka long sha ka ka ba so kaman dia ka bangin yo ban sumar ya kan ka mai mariang ka jungi lang ba ka thong deng ka thong sej ai ko sa sen ka NPWF ba ni ngets kamba kani ka program kani teng kani ka jaka bat kani ka dong ka than lang ba jong kini kinopit kam ki badon hapo jong kani area bat ya kentu yo baro ki kon samla ya ki nong song snong jong ka jalah baro ko bangin nang simtas ha ulu bunai baro simnai ka bangin nang ya peteng ya ka thong deng jongi nang bangin wanra ya ka mariang ka khoj ka mariang ka bit ka biang na ka manta jongi ki kon men reu sitlop jong ka partai Ka Khasi Student Union South Khasi Hills District Unit haka khatlai trik jeleu arajar arpuar kalalej bani kendu ya ke DC jongka East Khasi Hills ban IT ya kadar khas bandawa bu khardap talasi ya ki barjela ki bawan syang suwari syaki thain sora usamla Reebok Star dingdo ubedeu presiden jongka unit habakran syakilap thai kubor ulai thu bahadin balami bun ki jingjia ki ba pensyong seir ya ki nong syong snong hakati ka thain barkhamtam haka jingjia badang shan ka jingshar abor uwei ukana school haki bru ki bom syamla itu kapan long ya kaseng ban budin biang halor kene ka benta ula ongru bakane kamut ban khang persya iki bru banabar banwan kai syakati ka thain hare khanang bante lakam bat ban lap ksai ya kino ki bale iki kam ki ba pensyong seir Tiga jingwat jungi mata kesi hani ko DC office dan ya kendu ya DC galong baik kalau penurun ko ba isu tu itu jingri jini ko itu barjela ko menong tadi di kana ba saya kita haji ini sebelum orang jingri jini itu terus nomor ba ting kami di jingwan kendu jungi naga po sa kapon ni ju ai di jingto abi re subdivisional officer re ko ora nabi itu di jingja ko ba sautarik ko ba wi kana sa syo ko dan plan dan kadu syak bom di flex na yang tu nak lihat jenis dia lah keluar bong ini keren ni bor di kalor te henry hak bade ke jinja pakam lak sing ublei kata ka santarik mata ubnahi ada di kopor mata usmen ko bolong ba woi kena berang kelas 10 sendi kade ka bajing ni tu udang mi na ye ba bangle jeseng henry dan pati ki komensiong nak tibre ki ba ak ame di turis la penyeng ni kena dipeli kata homestay kata gede kali ke bau syu i bau itu gede tak inova dan renda dat itu pat udang keren uai tau lahir na khmat layak pelun ya kali dah nadi uset mesin tur tep apa inova to kena layak tu ba shema kendit benreu ada dah poi sajan station ni ben pot ke cement factory la kendit benreu tu kan la layak set apa auction tur renda kali yang jung la kendit benreu dai mesin tur bau yo ni sanga udah kena apa kampan ni nang tau layo no ben pot la apa inova buat lama sau kendit abi re balai kitu kejat tekan ke jingi snow ke jingi marmar ni la lek ke nduk syi bat hadin gini nilas snow tu ba ngin ben kam syu benong ben ai ke jing tho apa subdivision nomor ba na ke pos ni la tu ai tementang yang kenduk direct dari GC dari keren ni kini ke jing temu jingi ke jing tho kalong ben bu taki khardap kalasi ben cek ya ki bawan ki bareng ki bami nomor kali ke jing bu jingi kini khardap ni ke jing temu kali yang kaseng kam dei nomor ba Yesu tu aku katakan seorang mentah nadu kini di bawah syakang buyong mau siap Yesu tu bagi seorang mentah sedang diinjas nak turis semakin turis ke bawah benjung apa seperti itu. Tenrei lah dah kini kijinja pat ini nak kalian kasih Yesu tu usim kaya ba lasyayo dan gunu kijinja ke bawah pensyirkai wat turis kinut syuk berwan cukup katakan ini. Tenrei nilai keren bagi GC nak kalian curi pular beri keren bagi SPRU ini beri keren bagi turis department atau pilak bantu ketika turis polis bana kalian jumi kaseng ila ajimut balada kamlong kata ka kherdop yo pentut yo kali kawan jumi turis yo bangin bu yo ka registration kit kalong kan register ba yo driver to ka driving bilang ba driving license para ka juga poru ban pek bakat numut kidon hakawai pat kali kenang ba kani kalong ban sting ru ya kinongan jung kai le si ka ja kan unu jinja ka ba mansau ketika than le si ki prabawan lang kiting no ya ka ki no ya ki shadin tenrei lada dan patung kata nila ban buddi ni ko jinja jadi turis ketika kanju impwa ba lesi ka khan sora jungi impwa ba yo ong ngasai hadin habut pedai ka jaka jo kai perthai ke di penat ba yo hadin ke tula kun kata ka jaka ka bangin ya usna tedai halo kini kinong rim haswa ba yesu tu ba kun kinong sora ke hab Indonesia
ni inja ni ki turis rei kawai galong ba la dan ni inja monang hadon ya kata kalat jingeda lesi kata protection ke safety na bata ki kena seperti kata piti pi kena nang kendong teng surok kimi kia lada nagali ang jong ki bor di bahalor kim sim kia ya kani ni nagali ang kaseng hap syong perkat da kani kaliti ke benna ni la juba ru ha i dc ba kani ke jingja lesi lada hakasi blay kelala hakasan tarik lada ndeng kena ubadang i ku blay ngakarai ba katu baying kasem kelangat ke jingjar ke jingsi te haswa banwan kita ki bro ko inklet igni ki jingyo anrengen perkat ya kawai ka jing kalat jing yada hobi ade ka khan jing seti ka kunjuru kan long ka jing shnga ni ta gibreu ki tores ki bawan bun jing ka shai ka jing tenat ka khan jing raju isti te kata ka de jing khmun rengi kermen scam mana kalian dc la kular bi ni kren ni sp le se ba menta shipor ki bu na de ki polis ki ban pek dan kata ka polis point hangki hapo laga ki sha ini ni jaka ki mon jurong ki le se ki tengar ni ka bokodok kenang bakan long mentek la kam nemar ni la banrap ru ba ka jing lan jong kibreu shko ka khan jing kinut benle ini pikam khang ba tambang gano records ba ngila ban bu din ni kila da kila det kile ini pikam ki ba jabo le ni kilo pikam ki ba pentrin kume klayo i hati social media ba spread ini ki po kidon kibreu di kia ki bread di bilo rapo surok kumi kituru hadu mentangi melak ban tris ni mak ban ken kani kadai ka jing ru balai lan ka ba kibreu kitip ni shurung ngimi ke bomon mereka ada kadang tengah-tengah registration kit haba pirung kena register berdami rutin register temu kibreu pila kam adakar la de bikin ini kasih kani kam de isu ka kam bar kasin ka banung kong bat niru ni haban sim ke jempit kli na yang gaseng nomor ba hasu aban jangan unu ko besusi ke ketika tanya so tu bangi don ya ke jinyo rei impwa bat bandon ke unu jintim hadi na pun kenang bukan long ka song sok song sngan jadi babun balang kum ju iki terus ba ka tan juni sati ni kermen scam ba kani ka kam long ka kam employ no nomor ba yo lesi kadang kanu jingja ko besusi ngatharai ba na ka bangi inja ko turis la kapoy ko pola syai ba ni hapan khang na turis ba ni jaka ni tengah cikgu ta haswa banwan kita bro ko ni IT ha ki bor ba halor kun tam IT ki bor di badan ni ta bor ben punya kitsim kham khia ya kani khang ba kani ka jaka jini galong ka jaka ko di tanat ba kibri ko bon jingo pai in wan jingo pai na du ko men si ni ki jingo tanat om de kanu ki jingo je ko thai sora la tek ba ki her kibri shati ni bro ko ni ini oleh ba ki de ki turis rela ki wan kibri de kanu ki jingo ni la kawai ru ka jing George ni pengelalap wei ubriu buan sa anti apo hotel apo momno adu lai banai sa ka jing mut jumi be turis rei hakata ka lai banai ka jung u yele bende gitu tiar supply tiar ba kunjuru ipha ri kena sinong jumi nanti rei ka purpose ka jung ubriu ni hab untuk nomor ba teng teng lada ka pelai lan thang tini ni so thu ba ka den ka jing ma khamtam yiti than si sharum ki ba ha borda ki majai ki pantha umdan ba kunjuru silang tekani ngakermen scam mana kalian di DC simpia kani berkunjur di bawah bahalor simpia kani ka kam nang ba kanum nun gunu jinye tu la syai hadin habu ni nomor bala dan sim ni kanu tu let's say yo fi ong ba ni pelibol la ni sim ni kata ka an ni dei ki bring ki ba kwa raha la ni ki sai la ni sini ki bire ba ba en kalong no ba yo da ka jing bom ban se aswa ban ja kanu ni jing susi na kalian jing ka seng ni hab ban sim ni kanu ti ka sinjang ko ba ma apshu nungun shu ap ye kubor ba shitayo lada kamnu kono kubor kami na gane jing kaseng numban se ban shu persyang ban pahara dan kat tikno sensasi nang nomor ban la et ni shu jalang ka jidu na gane jing la shu ko longkot yang to habi dei ka tengar bada po bodok nomor ka jaka ka space kalau bahe kanum dan kono ka traffic jam ni ka jing block ni ki turis di bawan nomor ni la propose ya iba kamde ka baslem ni shu bu jar registration kit ba insim betanya ke driving license jeng driver bakin notang bakat nungut kisong apa kali berkunjung di nomor plate juga kali ke pihak benteli ru ba kat nusin kinsa la de kelawan phai ru pihak ban entry yang tu nang bakin tip bakani ke kali kala de phai indri kembang mentala ke kali ke hier sini kemon phai shu iki stang driver ki hier no sekidre station ni ngut ke banjan ke minta kat juga Kung presiden juga parti ilane aga parti dupi wala arjar kat paru ngila don kandidat atau ko naga banta banyakon di election sini haga ba padu reming ilaha penyele na juai ki parti ngam ko ban phai shu balai kerja kom tai ka basa kabalale ngam ko achu tang manukan maru nama ngapang ka donot habang kapay ya ka politik sa kastit
ngayi badan ke cibon ke penbit ye ki pai ba ki balului ki basisur ki basidur ki basida menta kasni kan ne piawan piapep nakabela piapep nakajaga ka pile cikilengka piapep bale cikijakarap jakariang ban penut sini yang ne larangi kung kino yalam ngim sim bakalong ka bedor ka bakraw kata kalong ka pop yang ikum kino yalam nginamuan ban sosiet kai yapi kum kipai babaye mailang konsusi ngade wa mele nang tai ngilai jo berkat pad baraming hau arja pra ngilai long jan ban nado kato arja pra aja karlai ngilai long ngatip padurming do way ne kemale akitu ki art lagi tem ubay jantam bar ki paipa man basokai badi hayeng jong ala ne office la ne hanono ka phone call ka one bed ne ki paipa ka bom jusange bat da ka man da ka dur kmat ka posam ke ijuba bar keren jepi da ka kinten ka bajem kita kini gidong yalam kiba itu ya kipai ba om tangan pun tak gilidar om man pun tak gitu gilendan tiken rem ngidi bandon bejing itu kipai ba pai ba magun ro ba ye aku apa pinnes kem galation nang ne sekman gandon sibon ke jing tenjo ya pi kipai ba kibalunoi kin mau ba ya kene walai bakla ken mau ba kane kesni meta ka khalai tarik ubnai jun al-hajar al-pu'a kalau kesni bakaban saja ken mau ya ka mau kan ro konsulsi na ka banta ka election al-hajar al-pu'a pi ang ni ngasong tu papi bon kini ginoyalam magilidar ki bakmat giban pentulun niya kakam kumno banyak wer, kumno banyak kerpan, kumno banyak khotsobha, ya kiparlok na kiwe ki political party. Ban join ban ai, ya ka jingkesan, ya ka party itu pi. Bila semua ya kita orang ba kibakren sekemat, kibakren nagamanta ka party ke jongi. Ngidon hang ni konfreti kapung rup. Presiden Bakledu jong ki longme haka state baro kawe kan no gajing tracy tom ke jong ini berhadu menta nganya tu ipi mjuong kata badeng lalut ki kloin nalade ban IT na kabanta ka parti ikloin menta ban train na kabanta ka parti kum galong kune ban organize ya parti hamo kundro hano krem hamo kenen bakum tata ilong iwe na kilong kime kibadon kecingene bagajing scam idon ru kiwe ino yalam hangne ibangam nakwa bandajer ya kam kejoi ndai ngaha banjeri na mari dei kalong kime kabangi dei ban burom katkum gariti ke dostur jumi ke jakasi pai ba bae betakasi ngadap da ke kimen ke bakra bai ba padu reming ilayo lahat bala sim yang rai bal ngakeli hagi ni kita yau gibnai gibladap ngongi padu pimut bandro morwai Dabi om mandro morwai tingin periang show. M. Pirai morwai M. Ilarai lang. Bat ginoilam bat ipai pa jok konsusi. Kata ka bas mo tanade. Baka jiwan jong pi minta kasi kapen scam. Nama arpim kwa yono yalam
balai rong marwai tikwa yang nong yalam papidei ban senran ban rong biang syakapati ngait pa pibaro ang ni pitap da jikmen papado roming narong biang syudipi denum dene ngiru nakaliang kapati dipi ngidap da jikmen ka bakrao ngidap da jikmen ka bakrao habang iyo lahat biang ban priang ipado roming syakapati kanu kalong ka jiksit ka jiksingan anya tu yapi habang ilay sa kiwi ki konsensi ngiwi pa ka jinglong terpang mentay to kipay pa pakipay kmat sa kapati dipi ngamdon por pan keno ya kiwi ki parti ngin kampan kalan ngin kam sungtu kama kumno bangin penkiu ya kapati dipi sejrong bat dakani dengan scam rekat pati kipay pa ngila pan kentir Kinong Balaying Breu Hapok Kasyatri juga National Domestic Workers Movement Meghalaya Region hakakat handro terjeleu kin penlong kajing akhi da kabami surok bani pejba kaban sedang namadan yoreng hep haduk manan malki kakongwan penhun kalaitu bakane karali kadai kajing penpau kaseng syaka sorkar halor kajing lek kelut bat kuman yakimat jing dawa bakakan hun keladawa nadu u arajar lai bakantup yakinong Balaying Breu hakalebor lo kabalong kaañ banyadai ki babalaying breu banbu eka minimum wage nalor ki wiki jing dawa Jing mu jang kajing khot joni ya kadi ka press conference minta kasi kalong ba bu eka ka appeal mo ka request hakmat jong kitra hakmat jong imlang salang ba namar ka kan reu tarik kandan kajing rakhi karpang ya kadi kasi buram ba jong kinang triya te ba hakatu kasni laki try ken yes lo tilam da ka ba ki ya ka shuti ya ki domestic workers ba kemi yo nation ta la luat hakadi ka program kan mau hi do mensyua ki long bet ba ka sarkar kan ithu no ya ki nong training kum ba ka ithu ki ba ki nong bela ha ko kita ki thop jang kalibelos no lani kita ki an ki ban ajing ya da ya ki nong train nong bela te hadu mentai kita ki mat jing dawa jongi ki sulong no kiba susah hakikat ya kiba nakapor sakapor ni haban ai mo ya kata kador khas ne ka memorandum kat bawan ka sarkar kat bawan UCM ni kat bawan ki minister ki badai pai ya ka tanat ka jong kinong bela ti khandiat le setang kawai ka ba hakadi ka jilla ka jongi kala ba ngala ban ong ba ka sarkar kala le kalong ba kila supenrung ya kinong triyeng apa ka thop jong ka minimum wage ti hendai kata ka jing penrung padaru kalong ka basitan mo namar ba habaki penrung kidai banda bu kata kador tray lani kidai banda ka sarkar kidai ban bu kador kumnu kin tray kadu kin lik tray khnang ba kitrai ki ba ai kamru kin sotho ban siu te hadu manta ka jing ka bangi ya kandu kalong ba kini kinong traying ki jongi kimyo kador ka bayaran kat mo le sia ka we ka jaka kila ban siu ka we kador hakawe ka jaka pada ka ba khamnong kandong tang khampaji na sor khandia ru kador ka kham hiar no ti hndai ka kam ka ba ki tray pada kalong kumju Today halor kani kanong rem baka ka union jong kinong trayeng house name 8000 khatra hadien ka jing ya kandu ka jongi ya menteri rangba bolong sa konrad hi how to usnem ngira pelaj ya ka wage card ka jong na jong da ka union hi tibat mentau usnem ru ngin pelaj ya kata ka revise wage card ka ba ngira penkiu yang ya ka dor tray ka jong ki nong bela namam ni so thu ba hapadang ka jing kiu dor jong ki marba mardi ka jing kiu dor jong barok kitian hakayo hahat mangta ka jing kiu dor jong ki bayin baisam ki kot school ki bai school na dong shadong ni so thu ba ita ijing tray ki ba ki itulok iba ki jing siu ba ki no tray ki yo mangta kinumla ban ya kot bor ban pendap kita ki jing lot ki jing sap ki jong ki 1000 khat pra ka wage card ka ba ngila pelat kalong hakador 1000 mo shikanta ikidi kinong tray kanta mo sajjan sajien nangta penkhut sem saktiar kade hakador 8000 shikanta ti nangta pada yakini kinong traying kalong hakador 1000 shibnai kabamut ki bahapan tray hakaju kayeng baro chiswi mo kata ka bangi khot ki full time workers ki tray bi hi ngi be try na room step adu damir
te kata ka dei hakador praja tengka kala banlong ba kitrei ka kami kamsem lani kenri khlung lani kenri ki bala temen mo nama hapo ka thup jong ka jing trei yeng hi ngimla banong ba kinong trei yeng kitrei tang koi ka kam nama kipun ba ki kam kidon ki basulai ban sat jain kidon ki basulai ban sat tiar kidon ki balek ban pensiu ki trai kidon ki bahab ban lek ka dinti lek bu skol lek shaw skol nata kidon ki bahab ri ki khlong kidon ki bahab ri ki temen kidon ki bahab pek per mo sumar ki per pun ko ki sentiu ki kitai nata kidon paderu ki ba hab ban sulek ban abieng ban sem lani ban lek shet ban lek tiu te halor ka ni kanong rem ni sham jing e shibun ba nginyo ya kata kador ka bayaran kat ba kitrai ken siu mo hoy ngimong ba baro kitrai ken siu ya kador ka babet ka babiang ya kinong treyeng ki jongi hadu menta shua bagi ngin pelaj ya kani ka revise wage cut ka jong ki union ru ngiyo I ba kiladon ka tu kat ni kitrai ki badon hi ga jing sothu na ladi mo ba kilapan kiu ladi ya katulop ka jong kinong treyeng hendrai paderu ba ngala ban ong ba baro pada kimlong kum tama kidan ki ba ai bat kidan ki bam ai tengi kwa ba ya kadi ka jing siu kan long uniform namar ba baro habangi haban pe ya ka jing lut ka jing sap hieng ngia siu na ka ju ka yo ngia penut ha ka ju ka dor te lada ka jing yo kan duna palat kan lada ka jing yo kan rengkat te kan syam jing e shibun kham tame ki de ki long yeng ki ba bon ba kinong kamai ki de ki kan thai jing le burom na ka benta jo ki ka ba ni jule man lau snem ka sistem ni chit le buram ya ki brio batrai brio ta ka de hakata hi ka jing kamut ka jing le buram jongi ta ka wei ka long ba ngak pat ya ki member makin ya mi renti hakatu kasni khandu tarek ha ka jing le buram ka jongki bat kumbangi kinong trayeng brio ta sa ka wei pat de ngak pat e ki trai bakin ai shuti khnang ni ki breu ki batri ha ki yeng ki sem jongki bakin yo ban ya shem bentalang ha ka tugas ni ha ka jingle buram ka jongi ha ka khandro tarik te ngakapat sai sisen biang ya ki trai bakin kimde ban ot ya ka bainok ni jongki ha ka tugas ni baki yo ban ya shem benta ya kan ni ka jingle buram jongki jongka domestic workers dia ka bangi ji pelong menaus nem Hakasing sa jain baladep ka step fan lor social and cultural club kala penlong ka tamasa football hamadan jong ka klom ka bodon hakate ka shnong ha ka bagi samla na ki south ligi kinto jong ka shnong kata ka dom sojri ka juriau thei ka mau marang bat ka phutram kilawan bane shimbenta ya kate ka tamasa football la play daw ba RG Momin additional DESEO West Khasil district uban sa kun ru ye ki election MLA house number 1 na garam rajer ngam constituency kum ukur tong shimet ha ka tege singi shuaban stang ye ka jingle kai la penlong ye ka jingalanga balangkon ha ka blapan ya da uba bi thong ni president jongka klom ha ka bawla ai ru ye ka jingkren penshai halo ka jingthmu jongka jing penlong ya ka tege jingile kai nalo ka ta la yo ru ye ka jingkren lengkot na uba Momin kum ukong san ka jingile kai ka banengkong hapdeng jong ka dom sojri persha ye ka juriau thei kala long ka be itnat bha henry hadu ka bakut kelai thep mar argol bat kala poi ha ka jingye khai ha ka sin ka baar pat ka jingile kai kala long hapdeng jong ka mau marang persha ye ka phutram ka jingile kai kala long ka be itnat ha ka kala step but om shem la don bethep gol ha ka kala mit ru ka jingile kai kala long ka be itnat but shua ban kun ka mau marang kala yo ban pinki ye ka jar but galap lem no shigol persha ye ka phutram UMDC jong ka ram rajer ngam uba bajok pengro mantakasngi ulayo ban play perda ye ka lempong ye lekai kenjat ball ka balatip kum ka fast knockout football tournament araja arpoar ka balapan ya da ka kentiu la isap pendant jarain southwest Khasil district ha ka ba pratli ki kenhon kilawan ban shimbenta ha ka ni ka lempong ha ka ni ka sngi pedi perda la panya lekai nengkong ye ka kur mertong football team persha ye ka kur thongni sanmat football team ha ka ba ka kur mertong football team kala job da san la sagol ha ka tiebreaker uba bajok pengrop haba kren kum ukong san ula ai khub leiker pang ye ka kentiu la isap ka balapan long ya kum ka ne ka lempong ye lekai ka balong kum shibenta banwan ra ye ka jinge jan bat ya itho ithau para marjan shnong
ula ong ru haki kami lekai kenia kendu be ye ki bakham klain bat ye ki bakham telot bor henry haba klain ni telot kim dei pat ban kain sting ba ha ka jing lekai kan don be ka jing job bat ka jing rem ha ka ni gisngi lai don lang ru uba kit bor lang nong rem president jong ka national people's party youth front jong ka jela megalia lembat ki wei ki riurang ba ki samla bat kumju ru ki nong wan pe kai hakane ka sngi hakabang inyo ban play yakane ka tournament hakaba rung pratli ki team jong kane ka than area warsan lengdo dap da jingkemen ba phikot yanga ban long kum kongsan hakane ka sngi ban milayo ban leru sa kiwi ki program ha ki kenta ki baladap kum ka program bang milayo ban thongding hakatai ka plau school pat kiwi ru ki program ki badai ki kam jong ka party MPP aku belai ya i sodar snong jong ka snong pendeng jaran di bala pediang sobha yang hakane ka snong ka jong pi ku belai sodar i banakit i balong i president jong ka NPYF ka youth wing jong ka party NPP ibaya senran ringkat bat nga hakane ka sngi dan ringkat lem ki nongkit kam jong ka NPYF ki nongkit kam jong ka ne ka club barok koi ki ba la shimkia ban penyat ya kane ka football tournament ha kane ka shnong habang ami na shalong na du andru baje men step ngala don na jing diau ka ba hadu kata ba uslap ukam sange hadu bang apoi ha kane ka shnong ring aingo yu try nong bu nong thau ba nadu ba nilayat balik thung di yang satai la ailat yang i bat kumju mangin pendap ya kane ka jingplay ya kane ka football la ailat yang i bat uslap ularang ha kane ka puar ka bangidan menta kane ka aka ka de ka jingle plau try nong bo nong thau bat nginget ba da kine ki dak kishen kan long ka jingker khu ya kane ka club ka jong pi ha kane ka shinong ka jong pi pinang ya kiu bat pinang ya la ban pen kiu shu ya ka jingele kai sports football ha kane ka dong ka than Southwest Khasi Hills district kumban chukun tu kun pham ya kine ki artli ki team kumbang atip kawai ka dei na ka kur thong ni bat kawai ka dei na ka kur mer thong na kit bok kit yang ya pi bro artli ba pin ya le kai met bat men sim bat haba pi ya dan hapo kamadan pi dei ban ya le kai kum ki nong ya le kai ka jingya tingku ka jingya or ka dan hi henrei pidi ban so thu ba ka jingle la kai football ka de ka jingle la kai ka ba judan kita pemde ban ya thau iwei pa iwei de sakwai ru ka jing kentu jonga kalong ba bun sia na bangalet kinoi no ki program football nga jo i ba ki jo ki player haman ki tournament dalam poi final le kemud ka tu ba ki bun ki player ba ki shnong kemud ki shuthiet player na ki wi ki shnong henrei nganget ba hangne pinya bi long bet kita lada phikwa ban kieu ha ka jing le kai na kentu ki club ba pher jong kine ki club ki shnong ba pher ba ki di ban penslur bet ya ki kon samla jong ka shnong jong ka than ba kinya le kai khnang ba ngin yo ya ki sap ki ba ki kon samla ki dan teng ki don ki kon samla ki leran ban mi madan rei dara ki la mi pat yo i ba ki don si shai ka sap ka jela jongi ka de ka jela ka ba eat football bat nganget ba da jingdon jong ka tournament kini kun samla jong ka area hi borok koi kinangla ban kiu saprang syaka district level syaka state level bat syadu kan national level ba pinwan ra ya ka buram jong ka shnong jong ka dong ka than hi borok koi ngamdon ni bun ban kran rei ngasu kentu ya pi ba da jingdon jong kini ki jingela kai sports kalong ka jingker khu ya ka dong ka than namar bagi kun samla jongi kin lach na ki jingdi ki ba snew kum ki drugs ka kiat bat kiwi ki jingdi ki ba penbuat ya ka met bat kum ju da ka jingdan jong jingla kai sports pia yo ya ka met ka bakot ka bakya dai sai siang ngakit bok kit yang kini bro artli ki team to kata ka team ka baklan kan job bat ngakit bok sai sin ya ka club ka penya ya kan program to blay ndor ringkat bat pi hakini ki sgi ki benai bat ki senam ki badangwan te tang kini kentien ku blay shibun Jekum tu ngela poi shika bukut jangka thup kubor sa shisien pat kuble shibon ya fi baro tada hadu bengni shembyang kuble shibon